Sa shisien pat nagaliang jongi ko Good News TV ngi I Blei Un baroh kiba pet ya gani ga program ka jongi ha gani ga janmiet bat nga I Blei Un ha ga kerteng ka ba tiang tam ka jong trai bat nong pin em jongi uji sukris nyai ngu U Blei bulai alam yangi lingba jongi ni kitayo kam tam e ha ka bangini osngau ya ki jingi kai lingba ka ktien ka jong U Blei lingba kini ki Bible study bat lingba jong kini kitayo ki artli kitayo ngamot bang kisautli kitayo ki bangila lej ngila pendap ki artli ki topik ya ka bangini kren syapang ka board jong ka jingduwai bat ka por ka ba jar bat ka Bible study hagani ka janmiet bat ban penkut ya gani ka Bible study hagani ka por ngakwa ya ka ban ya sam shapi halor jong ka phang ka jingsan lani growth ka jingsan lani growth ka daw balay bang syiem ya gani ka phang kum ka bynta jong ka Bible study ka bangin pet hagani ka janmiet kalong ba ngakwa yang i wei bangin sngok thu ba hapdeng jo ki jing hapdeng jo ki jing yat lenti ke bangin bene kendu ke ba bon ki jing aga jing em ka jongi Henry kan mau ba kita ki jing ki bangin mat aga jing yat lenti ka jing em jongi kila ban long na ka benta bangin pensan yangi haga jinglong jing em ka ba kin mynsiem ka jongi hagin ka tayo kabaladap ngilay pet syapang ka quiet time daga bang ongru baka quiet time kalong ka badon kam namar baka yarap yangi bangin san haga jinglong mynsiem bat kumta ban pen scam ya ka ay ka bangaladap ban ya pet ling ba jong gini kitayo ki baladap ngakwa ban kren halor jong gini ka pang ka jingsan bakini ki jing ki bangi mat ki bangi kendu haga jingem ka jongi ki day ban yarap yangi bangi ngin sand haga jinge day ka jongi bat U Blei baling bagi ni ki jinge ngin shem bat U Blei haga jingem ka jongi bangi nang la ban san haga jinglong jingem ka bakin mynsiem bala shwa bangi nya chaprang bat kini ka Bible study tungi de pendem haga jingduwai U Blei buk pa jongi hapdeng ka jingo ka buram bat ka jingiro long ya ka kerteng ka ba khut ka badan bor ka jongmi nama melong U Blei bam ju ino and rubi ai don kat bat ngi mela don kat bat ngi kini kitayo ki bala let no baroh bat kham ta me ka bangila banyo snow ya ka jingi kai lingma jo ka ktien ka jongmi hagen ka por ko kan rat bin sa shisien pat ngi don hagen ka kilimat ka bangin yo snow ya ka Bible study ka jingi kai na ka ktien ka jongmi to long kat lem balau jong shakri bat ya ka kubor ya ka bang pen snow ka pedang jongi bakan no ka bor na ka benta jo kitu baroh ki bala banyo snow ya ka Bible study hagen ka janmiet snow ya ka bangu na baka kerteng ka jamu jingiasyllok amen layathu syapang kawai ka brio ka bakerteng ka Helen Keller ka balongru ka nong thokot ka banagari Amerika bat ka ba im hapdeng ki snem khat praspa prapo hadu khat kandai spa andru pufra layathu syapang ka Helen Keller ba onda haba kala dap khat kandai benai kala yo ya ka jingpang bat kani ka jingpang ka ba kala yo kala pen kala long ya ka brio ka ba matla bat ka ba kelut kiong blind and deaf kalau long kebriu ka matla bat ka kelut bat haka autobiography ka jongka ka tho ba hapdeng kita ki jinge kalau don ka por ba kam sngo thu balay ba kita ki jinge ki wan haga jingem jongka kalau ni ban mat ya ka jing matla ba ka jing kelut ba ka jing tho jongka ka ong ya kini ki kentien I am living at sea in a dense fog nga im hapdeng ka duriaw hapdeng ul o uberbend Henry ka ba snow tanat kalong baga ba kut jong ka jingim ka jong ka Helen Keller ka tho ya kini ki kentien sha ingangan bu kumba kalong kong I thank God for my handicaps for through them I have found myself my work and my God kong I ngu U Blei namar kini ki jingpang ki pangangamat namar badai lingba jongki banga syem bat ngalap ya radi ya ka kam ka banga trei bat kam tam nga syem U Blei ki par bangait ba ye ki parlok ki bapet ya ka program ka jongi menta kalong ka bangin snow thu lan ngi ban ya lingba ki jing ka jing im ka jongi
Kalong kaba yang ibangin sngewbha balay bangi mat ya gini jing tenjo ya gi jing haga jingat yanti haga jingim ke jongi. Henry kan mau. Bakapor kan sepoi. Bangin sa sngewbha badailing magini gi jing ki bangi ya ling ba. Ngi sngewbha ya ding de ki Ngi sngewbha ika kam ga bangi trei kalong kumno bat ngin si syemru badu blay haga jingim ke jongi bat ngin sa ong kumong nong ruai mynsiem haga jing ruai ka balai spakat we wang yamingan yaro ru kotrai namar ki kuslahi ngin sa ai ngo U Blei namar ki jinge ki bangi mat namar ki ni ki jinge ki ni rap yangi bangin san ngin san haga jing long mynsiem ngin san haga jinge dei ke jongi bat U Blei bat kumta haga ni ga janmiet ngakwa bangin de pej ya ga ni ga Bible study ka bangal ai kerten ka Jingsan lani growth. Bat kumta hakan kapor ngakwa yangi bangin sngewbha baka jing angnot ka jong U Blei na nga pat na pi kalong bangingin san haga jinglong mynsiem om bangin chu sa kot kumjo henry day bangin san haga jinglong jingim ka bakin jam mynsiem san haga jinga day jingi bat U Blei ngala pet ladu kini kitayo ki bala dep ngili pet baka quiet time kapor ka bajar-jar ka mangi omani kren yo mani selok baru Blei kan mau kalong kapor ka mani rap yangi bangin san ban hage ga janmiet ban penkut ya ga Bible study ngakwa ngini pet ya ga Jingsan na ni growth daga banga persang ban ya ki mat la ni ki points ki jonga kat kum kani ga jing puli ga jongi ya ka tin growth habangi puli growth ngi puli GROWTH growth bat kumta kini ko poru habang ye pet syapang ga Jingsan tungi ni pet ya kini ki hnriu tuli ki mat ya ka bangala pensyong long rim na kini ki kentien ki bangala puli growth lene GROWTH udak ubaningkong habang ipuli ya ka ketin growth udeu G bat kumta habangin san ngidon kam yaw G kamut go to God daily in prayers. Let U Blei mangasngi haga jingduwai. Bangin san ngidon kam ban let U Blei mangasngi haga jingduwai. Ka jingduwai ka jing ring ka jing penhiar mynsiem ka jong ikum ki bangay. Bat bangin san ngidon lemdei tak bangin san ruwat bangin ngidon kam mikil bangin ring in penhiar mynsiem. Bat kat no tam ka jinglong jingim ka bakin jam mynsiem ngidon kam ya ka jingduwai bangi ngila ban san haga jinglong jingim ka bakin jam mynsiem udan uparlok jonga ubong nga bidan nga tinga duai nyok sin chisngi tengala sngau tenat pa ngarang mutur bo de brio uba jan bha ka jinga dei ka jong uba U Blei tinga keling ong kumnu prio por ban duai nyok sin chisngi tuong di sha sau sin nga bam jalai sin Henry ka bangamut ban ong kalong baga jingduwai ka jongi kamdi ka jingduwai di sha bamja kadi ka jingduwai ka bangi penut bor bani kren baru Blei kadi ka jingduwai ka bangi ngibo ya ka bor ka kyrpang bangin duwai bangin kren bangin selok baru Blei ngila da bani pet na do ka tayo ka baladam syapang ka jingduwai bat ngam na kwa syu ban shibon Henry nga syu kwa ban pengen mau ya ka ka bangila da ban pet ya ka jingdon kam jong ka jingduwai kam tame ha ka biya day bat ka Jingsan ha ka jingim ka bakin jaman sip nga kwa banong ya pi namar kata ha ka ni ka janmiet larfi kwa hi bafin san ha ka jinglong jingim ka bakin jaman sim go to God daily in prayers let U Blei mangasngi lima ka jingduwai jong pi ngalapan kan mau ya ka bor jong ka jingduwai lima ka Bible study ka bangila da panipet ukai king wong umdano bakam sngewbha aga bor jong jingduwai lat no ksut mdei namar bau ksut udwai hendrei namar bau knyo naka kan mau wat ki ksut jong dujok ki syaptieng yo brio ubadwai bat kumta ka jingduwai kadi ka badon kam ngalapen kan mau hakini ka Bible study ka baladam ya ka gospel ka jong Lukas kan nong ka bakatway ka khot ka baningkong ha ka bagi senran hadin bakila sngewbha ya ka bor jong jingduwai kila ong yo Jisu hikayangi banduai ki para banget ki parlok ki bapet ya kani ka program ka jongi lar firu pi kwa ban san naga jinglong mynsiem ka jingadei jong pi badu Blei let U Blei mangasngi haga jingduai kabar habang spell growth ni spell
growth, but udak uba R, uday u R. Growth, GR. But u R, uyeng nakabenta bangin puli yakaktian ka jong blay man kasngi. Read God's word. Puli yakaktian ka jong blay. Lalafi kwa bansan haga jinglong mynsiem pidon nalor ka pidwai pidon kamru ban puli yakaktian ka jong blay. Ni don kam ban puli yakaktian ka jong blay ngakan mau ka por ka bangidang red. Hagi jingiaseng kena ke jong ngijurwai ya ka jingduwai. Read your Bible and pray every day and you grow. Kamut puli yakaktian ka jong blay man kasngi but duai man kasngi pinsan. But ngi jukan mau ya ka jingduwai ka bangi jurwai hagade ka jingduwai ka bangi jurwai ka jingiaseng kena. Baka jing puli ka ktian ka jong blay bat ka jingduwai ka diban yat lang haka jingim jong a jong pi kenang bangi ngila ban san haka jinglong jingim ka bakin jong mynsiem. Ngidon kam ban puli ya ka ktian ka jong blay namar ongu Petras ka ktian ka jong blay kalong kum ka dut ka badai mynsiem. Sngap uang kum ni haka siti ka baning kong Petras kalong ba ar ka rekod ka ba ar uang kum ki kunlong badang kato pin kwa hir ya ka ba sngur ka dut ka badai mynsiem ba pin yo san da ka sha ka jing pin im. Nadu ba pidang rit na ka daw ngakan tu yepi yai puli ka ktian ka jong blay. Ba pin san na ka jing long mynsiem. Kum ba ka met ka ron kami ka dut ka ron kami ka jing bam ba pin san ka mynsiem ru ka ron kami ka jing bam. But ka jingbam na kabenta ka mynsiem ko mga lepet yung mga Bible study ni kita yo kibla dep. Ka jingbam na kabenta ka mynsiem ka jong pi ka day ka ktian ka jong blay. Yai puli ya ka ktian ka jong blay. Yai puli ya ka Bible ka ni rap yupi papila bansan. La ong shushu baga ktian ka jong blay mday tang baga day ka dud. U Jisu panyasrim baga ktian ka jong blay baga long kumukpu. Sngap uang kum niya ka gospel ka jong Matthias ka nung kabasaw ka rekod kabasaw u Jisu ang omtang daw kupu baw briyon im. Henday na kaktiyan baroh ka bamino na kasintur ka jong ublay ka mga kwa ban ong yang ikalong. Balarangi kwa ban san niya ka jinglong mynsiem na lor ka bang idway ngi puli kaktiyan ka jong ublay na marunday tam ka dut ka ban pensan niya bang idang long klong ka jinglong mynsiem kan mauday kupu uban yarap yang bangin sanru habang ngilarang ba ngin nang san bat nginangay san ngidon kam yagaktian ka jong ublay. Bat ndey tang kata laong chusu knang bangin san na ka jinglong mynsiem kaktian ka jong ublay na lor bakalong ka dut na lor bakalong kupu laong chusu bagaktian ka jong ublay kaday ka white lam. Namar bangin san yaga jinglong mynsiem ngidon kam ban yale yagi jingben shoy kibawan haga jing im jong a jong pi. Kumnung ini le day da kaktian ka jong ublay. Sngap ba ka shiti ki Hebrew ka nong ka basaw ka rekod ka bakanar ka magaktian ka jong ublay ka kamnep ban ya ka no ka watlam aryang serti. Ka Bible ka day ka watlam ka wala ban ya le yung saitan ubawan ban pensay ya ka jing im jong a jong pi. Kidon shibun ki jing le aga jing im jong a jong pi kibog saitan unwan ban ya le yangi. Ban pensen jar ya ka jinget jongi. Ban pen yar ya ka jinglong mynsiem ka jongi ya kita ngi di ban yele da ka ktian ka jong ublay ka balong ka white lam na ka benta ka mynsiem ka jong a jong pi ngalapan kan mau hagi ni kita yo ki bladep ya ki kentian ka jong DL Modi ki bawang the Bible will keep you away from sin or sin will keep you away from the Bible. Ka Bible kan penjngai pi na ka pop lani ka pop kan penjngai pi na ka Bible kat ba filang puli ka ktian ka jong ublay kan mau kan dang yarap ipi ban penjnga ya ka jing im jong pi na ka pop ban pin san ha ka jinglong mynsiem. Ngeit babun nangi ngi mat ya lagi jong ki jingiasyem ki jingikendo ha ka jing im jongi. Ki bateng teng kini ki jinge ki bangi mat. Ki kijap ya ka jinglong mynsiem jongi. Ki penok mynsiem ngi. Bat teng ki kejap ya ke jinget jongi kat hadu pangimla ban san ha ke jinglong mynsiem. Namar kini ki jinget ki bawan ki bangi kendo saudong jongi. Kan malar ka don ka bakum kita ka poru pa ju ka ktian ka jong ublay. Ngasngau tanat ki kentian ki jong Ronald Reagan. Wong ya kini ki kentian map yang ngan bu kum bakalong. Ronald Reagan wong ya kini ki kentian wong within the cover of one single book, the Bible.
are all the answers to all the problems that face us today, if only we would read and believe. Uang bahaga jingsop jong kani ko wika kot kata kani ka Bible. Haga jingsop jong kani ko wika kot kani ka Bible. Uang donlut ki jubab na kabenta ki jinge haga jingim jongi baroh kabangingi kendo kabangingi face haga jingim jongi donlut ke jubab haga ni ka Bible. Tang larang ila puli, bat larang ila ngeit. Namar kata lar fi kwa ban yo ye ki jubab ye ki jingkeli jong ke jingim ke jong phi. Kiba pinsenjor ye ke jinget jong phi. Kiba pinsenjor ye ke jingedei jong phi bat ublei. Kiba ke job ye ke jinglong mynsiem jong phi. Lar fi kwa ban yo ye ki jubab pai syo ke ktien ke jong ublei. Karang ke jubab na ke benta ki jingkeli kiba phi dan ha ke jingim ke jong phi. Kenapa pilak ban sand ha ke jingedei ke jong phi bat ublei. Udak ubalai. Uba ngia puli ya kani kakitin growth. Ngiong GROWTH. But udak ubalai ude o. But o uyeng nakabenta kakitin obey God. Moment by moment. Kongu yo blay man kaklimat jong kajingim. Kongu yo blay man kaklimat jong kajingim jong pi. Kada yang ngaba dia pi. Bangin kok ngo yo blay. Haka jingim jongi. Larangi kwa ban san na ka jinglong mynsiem. Larangi kwa ban san na ka jingedei jongi badu blay. Ngidon kamban kok ngo yo blay man ngi. Ngidon kamban kok ngo yo blay man ka klimat jong ka jingim jongi. Kada ikata ka man yarap yang ibangin san na ka jingedei jongi badu blay. Kadang ko may ka jingja. Nagarigaktian ka jong ublay, bau Petras hadin bakila berngem yu bau mdesyo banyalap yu Jesus Christ, sengap u Petras uang ya gini kikintian, hakikam ki apostle ka nong basan ka dekot ka baarhu kundai, uang gini ban kongo yu ublay, banya ki brio. Gini ban kongo yu ublay, banya ki brio. Hatung irungi sngau tu nem, bangi don kam, ban kongo yu ublay. Let's see pila banong kumlungin ko ngu yu blay. Kaktian ka jong blay ko ang habangi ko ngu yu blay kamot ngi ko ngu ya kani kaktian ka jong blay. Habangi ko ngu yu blay ngi ko ngu ya ka ka kaktian ka jong blay ko ang yang iban le. Snap ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka kat saw ka kot ka arfway u Jisu wong u tao basumar. Kabamot u ba ko ngu ya ki hukum jonga uta ulong u ba iet yanga. Utaw ba sumar kapamod uba kongo uba le ya ki hukum ki jonga kamot ya kani kaktien ka ublay ula kren nangi ang Jisu utaw ulong uba iet ya nga hatungir ngi kroy ne ban kongo ublay banle tang ya ka ublay ong ngi banle lima kani kaktien ka jongo nga kwa ban kentu yang ngi namar kata ya piru ki bapet ya kani ka program lar fi kwa ban san ya ka jing long jingim ka bakin jaman sim ken mau ba fi don kam ban ko ngu yu play ngayo puli ya ka way ka jinget ho khana ka badan ka Aesop fables kam shimdan ka phawar Aesop ka jongi ka khasin re ka don ka Aesop fables skap ka yetho ya kani ka jinget ho khana ladon ka ka kemi do kha kaba man gasngi ka pengen mau ya la ka jong ka khund kong pitcheni khun wat lik biet yu tai khwai yu tai wi kamot madong wat num biet yu tai wi na mar hapo jong u don u khwai u balara pi biet pila ban ngat ong nu khwai bari tai khun do khai bo pli I man ka step I jupet yu tai wi ibe yu but ijukan mau ya kaktian jo kakmi mana ka por ka baimut ban bam yo to wi ijukan mau ya kaktian jo kakmi ka bapin kan mau what ju bit na marhapo jo udan kwai Henry ndala ka ju sige ju la yo la kum kwa ban persang la kum kwa ban le bar kum ta ini do kha ila bam yo to wi ila klet bar ila kentat ya ka jing ong jo ka kakmi bar ila ngat how to kwai ngiru bonsien ni satla yu blay ya ka jingim jongi ni satla ya ka ega baktian ka jong blay ka ong ha ka jingim jongi bat bonsin ni liat ki jinge ki ba bonsat larangi kwa hi ban lat ni ki jingile ni ki jinge ha ka jingim jonga jong pi tungin ko ngu
ya ka ika bakaktian ka jong blei ko ong yang iban le bat larangi kwa ruban san ha ka jinglong jingim ka bakin jaman sim ni don kam ya ka ban ko ngo yo blei udak ubasau ubangi puli growth habangi ngi kran sepang ka jingsan udak ubasau udai GROWDH bat udak ubasau udai W ban san haga jinglong mynsiem gidon kami uni W but W yang nakabenta kaktian witness Christ by your life and words. Saki yaw Jesus Christ daga jingim bat nakiktian. Ngakwa ban gantu yang bat yapi namar kata haga ni ka janmiet. Larangirungi kwa ban san haga jinglong jingim ka bakin jaman siem san maga jingadei jingi badu blei ngidon kamban saki yau jisu lakalong lima ka jinglong jingim jongi lakalong lima kiktien ke bangi kren ngidon kam ban saki yau jisu kumoong pol bagi ke baroh ke bagi ngidei ban kren kita kiktien ke bejali jaom ke la pdiang lani ke kiktien ke balak ban long ke kyrkhu nakabenta ki weipat ke ig bang kwa ban ong yangi ha ke ni janmiet kalong larangi kwa ban san ke jinglong mynsiem tungin saki yo jisu ngin witness yo ha ke jingim jongi lima ke jingim bat lingba ki ktien ki bangi kren U Blei Un ka kitab Isaya kalinong ka sau fulai ke khot ka basipo uang pi long ki saki jonga ong utrai ngi long ki saki ngi long ki witness ki jong utrai ngi long ki witness ki jong utrai Ngatarai pilay o snow ya ka proverb ka baong. A picture is worth 1,000 words. Kadur ka kamla ya siya jar kantien. Kan mau ban saki yaw jisu ka bakamdan kam ka de ka jingim ka jongi. Ni im ni em kat makum ka gospel ka jong Chris. Namar ka jinglong jingim jonga jong pi ka witness shekiway ka pla shekiway bangilong ki khun ki jong blei bat ka pla yo jisu ubangi ngeit ngaskong tanat ki kentien ki jong Mahatma Gandhi wong ye ki kentien my life is a message ka jingim jong ka ka kubor ngakwa man challenge ngi kum ki kristan kat no ngot na preng jongi ki banut banong ba ka jingim jong ka dei ka kubor Kajing im jonga kadi ka kubor kat nungut na preng jonga jong pi ki banut padong ba kajing im jonga kajing im jong pi kadi ka kubor lani kat nungut na preng jongi ki banut banong kumong apostol Paul ha ka siti ka baningkong shagi koren kalinong ka katway ka kat ka baningkong uang tu pertubut yo yanga kumanga yo Chris Upol unut ban ongi ki banget koren bakin pertubut ya kajing im jong Lani hagiway pat kikentien lari fikwa ban pertu bot yo Chris pertu ya ga namar ngala pertu bot ya ka jingim ka jong Chris kat nungut na preng jongi ki menut banong kumta kan mau bangin san na ka jinglong mynsiem ngidon kamban saki ngidon kamban witness chikiway yo Jesus Chris ubangi ngeit hatu ngiru nginut ne em ban ong tu pertu bot yo Chris kumanga ngala pertubut ya nga kumanga yo Chris kalong kabadon kam namar kata bangi ngin im gejing im gebha namar ong upol ong Petros ngam banong ka siti ka baning kong Petros knong ba ar ka kot ka ba ar puai wong ken mau lara file bha phi im bha wat lagi gentle ki kran ben ye phi Henry kin mau kila kita ki jingle ba bah jong pi. Kibri kila ban kren ben ni. Henry larangi im ke jing im ka bah kin mau wat kita ki jing kren ben ji ki babun kan pendam no. Namar bakala ka jing im ba bah jong pi. Ban ya ka jing kren ben jong ki babun. Kumta nga khot yangi nga wer yangi hagani ka janmiet bang ngidon kam ban witness yo Jesus Christ ban saki yo da ka jing im ba da ki kitien ya ke bangi kren. Udak ubasan na bangi puli growth. Uday uti GROWTH. Uti yang nakabenta kaktian trust God
in everything. Shania U Blei haki ki baroh. Larangi kwa bansan haka jinglong mynsiem shania U Blei haki ki baroh. Namar ong Petras haka shiti ka baningkong Petras kalong basan gadakot ka banyo de U Blei uba sumar sukher yang abadipi. Namar kata larangi kwa bansan haka jinglong mynsiem tungin shania U Blei haki ki baroh jakat baja ngin shania U Blei. Namar usumar mau siya pang jongi. Usumar sukher mau siya pang jong abat jong pibat day na takadaw ngin shania U Blei. Ngapen kan ma ngakwa ban pagan mau yapi kan ga janmiet ikuwi ga jingja. Lay thu bah ka lai pho trik ujun. Jong ka snem kat kandai spa san pupra. U Charles Blondin way na kinong yak tlai ke papawnam ubaki khat utaw tight rope walker. Ulapan banaba un yat ling baya kakshat Niagara. Kakshat ka ba kraw. Da ka ba ute yaw talay na silyang sa silyang. Kipat ba kibabun kilaya saki ya kata. Da ka ba kiyang na kabasdang jong kata kakshat. Bat syadu ka bakut. Bat u Blondin ulas dang ban yat. Da ka ba yale ban balance. Da utaw ding lani upol. Uba jrong laipo praput. Bat uba kia kat pra kilo tam. Lani saupo pound. Batkat ba udang yaat baroh kilaya sngap jar. Bat ondaw lapoy sa silyang kipat ba kilaya risa. U Charles Blondin ulapan banabiyang uang pikwa niya mga yaat biyang yaganigaksyat na silyang sa silyang. Tang maminta ringkat balu brio hakamet jonga ulay kili kita kipat ba uang pinget bangala baniya kumta baroh kipat ba kilaw hoot. Ulay kili biyang uang manu banut ban walan syakmat ban volunteer hindi amdan waluwero. But way samla uang yakin ikikintin how Charles Blondin ulakali uang yes I believe. But do you think that I'm going to risk my life like that? Uang hoot ngeit mamela banlek kumta tang mametray ngan kendo yala ka jong ka jingim jong akumta. But kumta u Blondin ulapay siya law jong manager jong u bakirteng u Henry Colcott. But ulaong yu Henry uang Henry mengait bangala ban ba yu brio ka met jonga bat ban yat lingba yu ni utlay na silyang sa silyang jonga nagakshat u Henry ulo jubab uang ngeit bat u Blondin uang mekloy ban volunteer bat u Henry ulo ong hoot nga kloy bat kumta u Henry Colcott ula kiyo ka met ka jong Charles Blondin bat u Blondin ula sedang ban yat yaw taw utlay bat onalapoy palat marshiteng u Blondin ula snow hair ba utaw talay ula sedang ban ki siya ni bat syatay. Utip ba u Henry ula sedang ban tiang. Ba ula sedang ban ki. Henry ong u Henry Colcott. Ong u Charles Blondin u Henry Colcott. Uang Henry. Siya niya tali hanga wat num syap tiang. Ngan pinpoy yame syatay siya silyang. Siya niya tali hanga. Wat nung persyang ban balance dala di siya niya bet hanga bat ngan penpoyame siya tayo siya silyang. Bala ba nga puli ya gani ka jingja. Nga sngewbha kalong ka jingkot ya nga ya ngiru hagani ka janmiet. Jakat ba ja haga jingim. Ngimday ban ki, ngimday ban kinyo. Ngimday ban syepting. Henry ngin siya niya ba ya U Blei. Ubala ban penpoy ya nga ba di pi nang ni bat silyang. But nakatagadaw, larangi kwa hiban san na jinglong mynsiem tungin siya niya U Blei. Jakat baja ngin siya niya U Blei. Nama de U Blei, ubari, ubasumar, yaga jingim jong nga jong pi. Kabinta ka bakatdo pan ngan pinkut hangni yaga ni ka Bible study hay gani ka janmiet. Udak ubakatdo. Ubangi puli yaga kitin growth. Ude H. GROWTH. Baru H uyang nakabenta kekentiin Holy Spirit lani mynsiem bakod. Nginumla bansan klamu mynsiem bakod. Ngakwa ban kren daga basya yang i hagan ga janmiet. Larangi kwa hi bansan naga jinglong mynsiem klamu mynsiem bakod nginumla bansan. Bansan na kajinglong mynsiem ngidon kam yo mynsiem bakut day na takadaw bo Jisu wong yi kisenram jong ukan bakinang up a Jerusalem. Wong pinyo diang ya kabor day tat on alawan ng mynsiem bakut ya pi
ki kam ki apostle kenong ke beningkong ke dekat ke bapra. Ki parbanget, ki parlok. Larvi kwa bansan la ke jinglong mynsiem ken mau ngi don kam yo mynsiem bakut. Namar klemu mynsiem nginumla bansan ha ke jinglong jingim ka bakinja mynsiem ke jongi. Iwei pa iwei nangingi don kam ban trang namar kata ya ke jing pendap ke jong mynsiem ujong play. Upol wang ke city syaki Ephesus kelong besan ke dekat ke bakat pra uang piwat long pi ke babuat na kawan. Henry ki badap daw mynsiem. Snopla bo Paul ya nujor ki bri ki babuat de kawan bat ubadap daw mynsiem. Pi ki bri ki babuat de kawan lan ki babuat kiat la ring syuong bat ki bangi kamyo ki balong comment. Ting ki le ya ke kim skong thu ke jing im joki na mala control ya ke jing im joki da ko kiat. Bat kata ka di ka Paul kwa nangi larang ngiru ngi kwa balong ki badap daw mynsiem. Mynsiem u control ya ke jing im jonga jongpi. U control ya ke jing im ke jonga jongpi. Ngasong tanat iki kentien ki jong earnest Pickering hakakot ka bu ai kerteng the spirit of a living God. Utho ya ki kentien sya engangan bu kumakalong. When we are filled with the Holy Spirit, we do not receive more of Him. Rather, He controls more of you. Haba pilong ki badap daw mynsiem bakut, wali ong bapi yo shibon mynsiem. Henry kan mau uyo bansen shar shibon mynsiem bakut ya ke jingim ke jongpi. Day nak takadaw bu polong wat long pi ki babuat ya ka wan ki badap daw mynsiem. Ki ba syak control how mynsiem. But they kata ka bang pen iya ki wei pat bangi ngisal na ka jinglong mynsiem habang ngi sya pen yat ya ka jingim jonga jongpi how mynsiem bakut de hang ta bangi sat. Mat ken mau habang mat ya ka jing pendap ka jong mynsiem de bangi yo shibun mynsiem wali yo ngayo 6% prapo percent kenai po percent em. Kamut bangi yo shibun mynsiem henry yo ban control shibun mynsiem ya ka jingim jonga jongpi. To blame kyrkhu yangi lingba ka Bible study hai ka janmiet. Ay bakanong ka kubor na kabenta jonga ning kong bayang ka Paul. Kanong ka kubor na kabenta jong pigi bapet ya ka program. Bayway nangingiruk insan ha ka jinglong mynsiem. Da ka bangi let shublay man kasngi ka jingduwai. Da ka bangi puli ka ktien ka jong. Da ka bangi kongo yo blay man ka klimat man ka por ha ka jingim jong ha jong pi. Da ka bangi saki yo Jesus Christ shikiway la maki ka jingim ban le makiktian ki bangi kren. Da ka bangi shania au blay. Jakat baja ka jingim ngin shania au blay. Bat ngin yo amat, yo mynsiem, ujong blay de hangta mangilak bansan ha ka jinglong mynsiem. U blay un kyrkhu yangi makani ka Bible study ngin pendam ka jingduwai. Nyaingo yami ablay na margani ka por ka pamala penyo na kabenta jongi bat kyrpang ya bangin snap at bangin sya skor ya gani ka ktien ka jomi ay ka no ka boarding kong ya nga bangarungan sngoutho ya ka jing donkam bangan san na ka jing day jonga bat mingan san na ka jing long mynsiem bat ya rapru kito baroh ya bapet ya gani ka program bakirukin sngoutho ablay bak ka jinglong jingim kristan jongi kamday bangin sakot ajo henday bangin di ban san siya ka jingdap rin yang ka jong may kutray bat ya rap yang aning kombat yang ngilang baroh bat kyrpang itu baroh yang mapet yang nga program bakiru kinyay trang haga jing im jongki ka mamalagas ngi bakinyay san haga jing day jongki bat me man gapor man ga klimat jong ga jinga limti ga jing im jongki snow ko try ba it ya ka bango ka jing ida maplu ki pop ki rengkang ki palat ki mamiju syam haga jing im jongi na bakinyay baroh apan haga kertang ga bat tiang tam ga jong try bat unong pnem jongi Jesus Christ ubulong jok menementa syadu ki arta ba ki bam jukut ru amen. Tublin kyrkhu yang i limbaga ka Bible study nakabenta ka burom jongu. Amen.